Hagajing sedang kahinyo Trap Youth Council HYC ya kesir lapalang operation SLO kabala long haka arpu waitre ujemang arja arpusan keseng kalayo ban penher kerat hadu artrok dampa ki barjela ki bawan tray klam ki kot kisla ki babyang hagi benta ka Shillong Technology Park han New Shillong Township. Kumban syukro baka HYC lingba uba Roy Kuparsen ram u presiden kala depen bena bakan sesedang da kastir lapalang operation ban kendang ya ki barjela ki bawan buhai chnong bat kamai jakpo klam ki kot kisla ki babyang. Kumta ke HYC kala let kendang barjela haki artli ki jing pentrai jong ka sarkar ki badon ha ketika than bat ban syamru baki don hadu ars patam ki barjela ki baklam don license nakatanat labor. cepat saya ni kiam apa? Pasal ni kiam apa? Kiri terus kita. Ya. Ki. Apa ki? Bag ni ada kau lu dah. Kitsu. Kan kom ein so eine Kamera sehen und das hab register ya memang lebar Ini lah aja. da plus ni mesti gede Ab yang ini rumput dan. de habiro ka pala nem jak kom gede ai kopi sabi Ab yang ini. de gede kata ko bi hani habiro kom dan kanu kopi kila di ban ai sabi de makil ga tin ka tanya aja kami pan ka kot Kadang itu apa sih? Em record kadang apa? em ka anu report nak siap Kadang ada. Adhar. Online online minta na saya bola benda ba kata minum lah benda Kalau ada dua orang record apa office itu. Badan pingin. Mungkin dia tak tahu. Hukum kita ingin dia mesti dia lah. Dia orang pun cari. Terus Hei, Information gini. tak. Kamu Jadi ada sila proof begini. Bila ada dan magi itu buat sama present dan ini deh. Kalau begini deh. ngan tu cross check ini. Ini kita di dalam dan dia. Jadi sikit selagi dan ubur umdan. Dan dah ubur cross check. Kamu lagi ada bagi ibarat. Denlang tapi ini dia. Nhưng mà mình phát mình phải bự rất là Menta kena license cuba sanpo tuli nong tray san spangot ini. Badan apa? Nah, badan sanpo ngot kita kan dah. Kaliang gajongi kum keseng HYC mta singi ngila sedang ya ka operation gajongi ya ka bang ngila bana hadin ba nakaliang joka CEC ngila rai ban khandra kamtam ya ki bari ba ki barjala ki bawan rung hapok kani kadi be ya gajongi klam ki kot kisla ki biang ngila i ka jinglong jingman mdei tang dia po ri jongi re lamba ka jinglong jingman kamtam ya anti po ri Bangladesh ka jingrong jingmi jong ki brio lamba kani ka state ka jongi lamba kani ka jala ka jongi nilai ki kis ki belajar po Delhi ki belajar po Chennai belajar po Mumbai bah ki ipat ki sorba jong kari India lembah ke jing tokit lembah ke jing kem jong kulit ngiyo ki kubor ki bafer fer kini ki brio ki tu
bakawi na kalenti baki gila bandrung na po ri Bangladesh shani shari India ka lamba ka jala ka jongi ngisnosi banyui bahoot watla na kaliang jongki nongilam ki jongki minister ki jongi ki bedon ka sarkar ki ong bagi simkhya ya kani ka jingrung jingmi jongki briu khamtam e na po kari Bangladesh yakni ka jala ka jongi ndre ka basusi ka long bangimyo ipat baki kam jongki kinpau Hamadan ka jingwan jongki dekhot jong ka seng menta ka singi hangni po New Shillong bat banlap ya ki briu ki batrikam de ki spangut na kawai ka site kawai ka jaka trikam ki lap ki don kumba ars pangut kita ki briu ki batrikam klem ki kot ki slak bobiang ki sudon dang ya kata ka kot ka bapen i ba kila apply lani kila pan ya kata ka labor card ka bade bakin yo na po ka labor department ndre na kaliang to ka labor department hadu menta kimbat verify kimpat pensisya lagi ni kibriu ki DNM kita kinong India na maladang ipet ya ka anya ka baka sarkar Meghalaya kelas na usnam arja arpo nakabenta ban ay kita ki kat namta kini gibriu khamtam ya ki barjala ki bawan ban trikam hakni ka jala ka jongi ki ong bagi hak ban register ya lade bat ka labor department bonda ki ladap ban register ya lade bat ka labor department kin sala ban tre hakanu kanu ka jaka ka baki ki pentip sa ka labor department bakin tre dalam ba ka jingwan jongi dekhot jongi mata ka singi kilap ba ki don tang hakwi ki ka site ki don kumba aspa tam ki briu ki batre kum kinong bala bo andala pani ki kot kisla ki jongki yo i badon tang kata ka acknowledgement slip ka baki ong bakin supen i baki ladap ban apply tika jingket kli manu ban shim lada jab kini ki ars pa ngut kim dei kinong India balada jab kini ki ars pa ngut ndala dap na kani ka jaka bakin tre kin rung shi kisnong ki thaw ki jongi kin rung shi ki jaka ki jongi bat kin le ye ki kam snew ki kam bon man ba khamtam e bakin kelalong kita kinong song ki bopura jong ni ka jala ba jong ni ka ri ka jongi mdei tang kata hakawei pat ka site na kaliang jong ki khot ki badehi kini ki artli ki jaka trikam ki dehi ki project jong ka sarkar jala ka jongi kajing kali ka long ba ka sarkar jala ka basna ya ka an ka pentri kam kini ki project ki ba fair balai kam penti kenapa kini ki bri ki bawan ban tre kini ki jaka hakini ki jaka trikam ki jong ki baki dei ban biang ya ki kot kisla tingil lalap ru bam dei tang ki senrang ki bawan ban tre kini ki jaka trikam ringi lap ru baki don ki bawan ra wat ya laki jong ki lok ya laki jong ki kun ki tiru hakini ki jaka trikam kajing kali ka long balai ba bawan ra ki lok ki kun ki ti ki jong ki lamda ki don kajing temu ka bana shalandat let's say bonda kisuan hang ni tang ban peni banwat ya ka jakari itengan ban tre hakum kini ki project jong ka sarkar jala bonda ladap nang ni let's say hapdeng jong kajing tre kamru kila pat ban pet lane ban mi na kani ka jaka ban let kala long kinong snong syakiwei pat kisnong lani ki dong jong kani ka jala jong kani ka rig bi ya ka jong ni tenakliang jong ka seng nakliang jong ki khot jong ka seng hadien mengilalap ya kini ki brio bugim don ki kot kisla ila penpai ki ngila penpai ki na ngila be na kani ka jaka bat la penpai ki sa ki jaka bakin wan da ka ba ongru bakim dei ban wanrung ban tray ban kata haginung nu ki jaka klam da penbiang ki kot kisla namar kum mangiyo ihi kum mangalong ipi kajing song sier kade yangi kum kajat benderi pa ladang imla ban tek lakam ya kajing rung jingmi jong ki brio hakani gari ge ya ka jongi ban nakaliang jong kaseng ilarai bangin yat syakmat ban pentikna ban penkan maru ya ka sorka bakam ni ban susna ki an ban susakut tang haki duli jong ki office ki jong ki lada pisna ya ka an pentrikam ru ki teki an Hamadan Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya